Hakajing shisha kari India kam desu kari kebadang sadien. Bat ngila aru banjoi baki beriu jengi hapok kari khasi, kila nangkiu hakayok kokot leng bakajing treshi tam jengki, leng baki kamrap bat ki kam khayi pateng. Kibriu jengi kila banshnahi yaki yeng paki dulan klem da shimram na kebang beper. Banjin dan ngila biang sakinong yalam ki ban kitkia ban pej yakaroi kapar hakitan nong kendong, kari jengi kan la ban long lem, kum kine kin ri nong kendong ki badon cari Europe. Ngimar tatian lada nang ne syakmat ngin yo ekinong yalam ki ba iya chisaya kari klempet. Ngin long lem kum ki wei pat kiri ki bala kiu hakaroi kapar. Ngikmi lenti bat duwai ban nang ne syakmat. Leng ba ke jingalam jong ka seng VPP kada slem shu ngin long lem kum ki wei pat kiri ki bala kiu syaprang. Tungin duwai jur ba ublay unsay ya kibriu ki ba syaptiang ya u bakin mi syakmat syaka kam sanyi masima. Habangi iet ya ublay ngi iet ru ya kari. Bat ngi duwai ru ba ublay unpen mi ya kibriu syaka sanyi masima kibriu ki ba syaptiang ya u. Kibriu ki ba nut penyeng klem ki bor bat ki jing pen viet jong ki pisa. Bat ngin kersan bat ya ki ba kum kita wat lada ki day na kano ke parti. Hendra ya mentahing ya i badai tang ke parti VPP, kebayalam ya kata kalenti na kabenta kari. Sengap kumno iba ardan ikren, syapang kene kabenta. Ladangin jimpra yo ikinong yalam kiba yo i jingai leni kita ki visionary leader ka Meghalaya kala bandai ka way neki most of the top states hapo India. Nyina ban kot agata ka katan habangi pais ka jing terku ka jublay. Ka ei ka ba ublay kerku yi. Piong ka mariang yo ka mariang ka batengen. Piong ki wa ki ba khot ki lum nang ta ki mar ko kendo ka ba seiso. Piong ka rapru ngi piang piong ka kam rijing ngi piang. Piong ka kam jokai prthei piang piong ki mar ko kendo ngi piang. Piong ka kam nanong shenong piong ki prong ngi kari ka ba ki wei ki non ban buskul ki khot ngi la ban kintiu ya kapuri kaputhi ngilaban kintiu yikila jingra akakoi kya ngilaban kring ni ki bon pa ki brio na shapar ka ni ke jala ki non ban the ka pisa ka jom ngini em da kata na pa kapdan ke jingi jingai kat ni ke jing terku jom play di hidup lo ko me shimya upra kawang bet bum kajing sen syar ba bet yi kwa ben khut no u sen rum per khat ko khon samla ben chiet yu nong mi man kajing kermian shano menta kijing sa dien ngin ran kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na pa na ha upra lama ngin ra ha upra mai sha nei ha upra ro nga ro phei ha upra ngin sang mai ha upra bin im kari ha upra lakaten rai kinong yalam yala kari la di ban pen themai tang shu bakla menta ka chai ben ro la yam poi ye shi sngai un le snop ha yi te hap yak cha kham kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai
na pana ha upra lama ngin ra ha upra mai sha nei ha upra ro nga ro phei ha upra ngin sang mai ha upra bin im kari ha upra Bachelor kacing sarong yayi iba ardan klemting untur di uklawan kari upra oha upra kacak penrokanเป็นรักดิ่งของยากาบอมซักโอดาอุปรางินเชมกองเด้งกองนาหาอุปราบะเด้งบะนาหาอุปราไม่นาปานาหาอุปราลามาเงินราหาอุปรามายิชาในหาอุปรารองารอไปหาอุปรางิดสังมายีหาอุปราเป็นเอ็มการีหาอุปรา